Ban pynbha shuh shuh ïa ka jaka ai jinghikai jong ka skul Saint Peter Secondary School Khuswai, mynta ka sngi ka 27 tarik u bnai Risaw 2023, plie paidbah u MLA ka Nongpoh Constituency Bah Mayralborn Syiem ïa ka ïing skul kaba thymmai ha ka jingïadon lang ryngkat u Parish Priest ka Lumsynnai Parish Umden, u Father Michael Khongaiñ, ka Headmistress jong kane ka skul i Sister Angela, ki khynnah skul bad kiwei kiwei de ki riew rangbah na kane ka dong ka thaiñ. Ha kane ka sngi la rakhe ruh da kane ka skul ïa ka sngi kaba kyrpang jong ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, ïa kaba ki la pynphuh pynphing da ki jingrwai ki jingshad jong ki khun ki kti ki jong ki. Shuh shuh haba ai jingkren na ka liang ka Headmistress jong kane ka skul, ka la ai ka jingsngewnguh ïa u MLA ba u la kloi ban pynmang ïa 2 lak tyngka ban ïarap na ka bynta katei ka ïing skul kaba thymmai. Shuh shuh haba ai jingkren na ka liang u MLA ha kane ka sngi, u la ong ba na ka liang jong u, u la kloi ban ïarap ïa kane ka skul na ka por sha ka por, ha kaba kane ka sngi u la pynmang 5 lak tyngka ha ryngkat bad ka work order na ka bynta ban pynheh shuh shuh ïa ki kamra klas kiba bit kiba biang ïa ki jingdonkam jong kane ka skul. Bad ruh u la noh ïa ka jingïarap da ka laptop ba kane ka skul ka lah ban pyndonkam ïa ki kam baroh ba kin ïaid beit ïaid ryntih jong ki kam jong kane ka skul. Kane ka khyllipmat ka dei ruh ka kabu ksiar kabu rupa ba ngi ïoh ban ai khublei shi hajar nguh ïa ka jingnoh synñiang jong phi, kumba la baroh baroh la ong ïa ka 2 lak tyngka ha kaba la pynkha ngi long, la shna la pynkha da ka jingïatreilang ryngkat bad ki Father na parish. Khamtam eh ha kato ka por i Father Glorious. Bad mynta hangne i Father Michael iba da bteng ïa ka kam kaba la mait ti da i Father bad kiwei kiwei de ki Father shakhmat jong ngi. Khublei shi khoh ramha ïa i Father Glorious bad i phi Father Michael. Bad kumjuh khamtam eh ïa i Bah iba don hangne ryngkat bad ngi, MLA jong ngi, ïa ka jingsbun ka jong phi, ka jingai jong phi ïa kane ka ïing skul ka dei ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Namar ba ngi donkam ki kamra klas, ngi donkam shibun kiei kiei ba ngi lah ban leh haba don ka skul kumba la ong mynne. Nga tharai ma phi phin ym sngew kyndit bah haba ma ngi ong ïa ki, ha ngi pynpaw naduh ba sdang. Ai, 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 ai. Ngi tip phi don ne phim don. Tangba ha kane ka por nga sngew ban ong, phi te phi ïeng kum uta u kñi rangbah, u kpa ruh na ka bynta jong ngi. Namar tang ki khun kiba nud ban ong ai, ai, ai. Kiwei kiwei ki ym nud ban ong. Te lehse nga sngew, nga kyrmen phim sngew phylla. Ki khun ki ong, mei, pynthied juti ïa nga. Mei, ai, pynthied uniform ïa nga. Bad kumta ter ter. Ai, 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 ai. Tip, ki kmie ki kpa don pisa ne ym don ne ym tip. Te ha kane ka por ngi ruh kumta. Kum ki khun jong phi. Ai, ai, ai. Tip ka hok te ka don ne ym don. Hynrei ngi duwai ba ma phi phin nang ïaid shaphrang ha ki kam ki jam jong phi, ba phin nang ïai bteng khamtam eh ïa ka jinglong nongmihkhmat jong phi, ba kum u kpa phi lah ban pynbiang khyndiat khyndiat da ka jingtrei shitom ka jong phi ryngkat bad ka jingtrei shitom ka jong ngi. Khublei ïa phi ko mei, khublei, khublei ïa phi papa, khublei, khublei sa shisien pat ïa phi ko mei, ïa phi papa. Haba nga la san hi sneng phi khraw, wat lawei jong nga kan duh phyrnai. Ha sienjam jong nga phi kdew lynti, ïa jingshisha phi ïai pyni. Khublei, khublei ïa phi ko mei, khublei, khublei ïa phi papa, khublei. ïa phi ko Mei, ïa phi Papa. Sumar ïa nga, nga ur phi ba kynrup ïa nga, nga tmang phi pynshngaiñ ïa nga, nga shah kren beiñ phi don ha ka liang jong nga, nga shah kyntait phi kdup ïeh ïa nga, phi dei ka spah jong nga, ym don ba lah ban ïa ryngkat dor bad phi. Kumno keiñ, Mei Pa, ngan haram ïa phi. Ringsdot ringswai namar jong nga, phi tymmen khlem dei por namar jong nga, phi shah ïa u slap ka sngi namar jong nga, phi tur ïa ka rai eh rai dam namar jong nga, phi thait phim jrem namar phi ïeit ïa nga. Khublei shibun ïa phi Mei Pa. Ngi pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong phi ruh da ka jinglong tipsngi ka jong phi, ka jingim bha ka jong phi, ka jingpule kot bha jong phi, ka jingpass bha ka jong phi. Hynrei lada i mei i pa jong phi ki ïohsngew ba phi leh da kad, phi leh da mynsneng, i mei i pa jong phi kin sngewsih. Haba i mei i pa ïoh, phi wanrah kata ka khubor, haba kut jong une jong u snem phin sa ïoh ïa kata ka jingtrei shitom jong phi baroh shi snem. Lada ma phi phim pass bha ïa ka exam, ka mut lada ma phi phi fail, ka mut phi fail, kin sa sngewsih. Ki sa sngewsih, ka mut baroh shi snem ka leh na ei ka por ka jong ki, ka jingtrei shitom ka jong ki, bad baroh ki ki. Te kumta ma phi ruh khynnah skur, la phi ïeit shisha ïa i mei i pa, ym dei tang kaba shu wan ban kren ha khmat jong ki paidbah, ym dei da ka jingshad, hynrei khamtam da ka jingim babha jong phi, jingleh tipsngi jong phi, jingtrei minot ïa la ka jong kamram ka jong phi kum khynnah skur, ban khreh kot bha, ban trei shitom na ka bynta ka lawei ka jong phi. Kane ka jingwan ka jong ngi baroh hangne, kane ka jingwan jong i mei i pa jong phi, kane ka jingdon jong kine ki sister, kane ka jingdon jong kine ki hikai, ban pyni na ka bynta ba ngi ruh iwei pa iwei ngi ïeit ïa phi ki khynnah skur. Ngi ïeit ïa phi. Ngi baroh ngi don hangne na ka daw ka jong phi. Ngi trei shitom na ka daw ka jong phi. Te nang trei shitom shuh shuh ba shisha da ka jingtrei shitom jong phi ruh kumjuh, kyrmen ba ha kane ka thaiñ kan wanrah ka jingkylla. I wanna say thank you, just wanna say thank you. THANKYOU, thank you. THANKYOU, thank you. THANKYOU, thank you. THANKYOU, thank you. Hapdeng jong ngi baroh kiba don hangne. Bad ka don kawei ka kyntien kaba sngewtynnat bha, ha kaba uwei na ki riewkhraw jong ka pyrthei u ai burom ïa la ka jong ka kmie. Bad uta u dei u Mahatma Gandhi. Haba ki briew ki kylli ïa u, kaei ka daw kaba me me long khraw katne katne? Da ka jingsngewrit ka jong u, u jubab, nga long khraw katne katne ka dei na ka daw jong kawei ka riew kynthei kaba shong ha ïing, kaba shong ha kamra shet ja, ban shet ja, ban pynbit pynbiang, pynheh pynsan ïa nga kumne kumba nga long. Bad ka don ka kyntien ha ka ktien phareng ki ong, "The hand that rock the cradles rule the world." Ka kmie kaba kynoi thiah ïa ki khun ha kato ka jingkynoi, ki dei kita kiban synshar ïa ka pyrthei. Ki ummat jong ki kmie ki kpa ki jaw haba ki i ba ki khun ki jong ki ki rwai, ki shad mynne hangne, ki perform. Ngi sngewkmen, ngi sngewsarong. Kum ki kmie ki kpa ki ju long kumta. Haba ki don ki parents meeting, nga ruh lade haba ki don parents meeting khun shait leit ki skul, haba i ba ki perform ki khun, ngi sngewkmen, ngi sngewtynnat, ngi jaw ki ummat. Bad kumta ter ter. Te namar kata ha kane ka sngi, khublei shibun ïa i Sister Angela, Bah Andreas, Father, ki Sister baroh ba phi khot sngewbha ban ïadon ryngkat ha kane ka sngi na ka bynta ban pyndep ruh ban plie paidbah ïa kane ka classroom kaba thymmai, kaba la itynnad, kaba ishongkun, kaba iwandur wandar haduh katta katta. Nga lyngngoh mynne mar shen poi namar ba ha u bnai January ne February nga dang poi hangne, ym pat don kane ka skul. Kam pat don. Dei re Bah Andreas, February pat sdang ruh, sdang ruh ba chini. Mynne mar shen poi ngi ka la ïeng tang hapoh saw bnai ne san bnai ba kumta te. Bad i jingai jingïarap jong nga na ka liang jong nga, na ka skim jong nga ka dei kaba rit eh. Nga dang mut pyn extend i classroom hangthie kata iwa thymmai, mynne ngi hangne nga sngew lehraiñ. Ong te ei jingai jong nga i barit katne te hynrei na ka liang jong ka parish, na ka liang Father, na ka don Father Glorious, na ka don Father Michael, ka sister, ki la nang pyndap, ki la byrsiam lang ban shna kat kane ka skul kaba itynnad haduh katta katta. Nga sngewbha ban ai khublei ïa phi kum ka managing committee, school authority, headmistress, father, ïa ka jingnoh synñiang ka jong phi. Kane ka dei kaba kongsan haduh katta katta. Mynne sister i la kren. Barabor haba ngi thap kti, ngi hap thap ar kti te ka sawa ka. Da thap tang shiliang kti te phi kaweh katba kaweh ruh kam sawa. Te namar kata ngi hap ban ïatreilang. Na ka liang jong nga, kat kaba nga lah ngan ïarap. Nga la kren ïa sister ïa u Bah Andreas tu ka sngi ruh. Kat kaba nang lah ka buit ka bor ngan nang ïarap ïa nga khamtam ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi. Education. Ka jingstad, ka jingshemphang kan wan tad ynda ngin ïoh ïa ka jingnang jingstad. Ka education ruh ki ong. Ka jingnang ban kamai kajih, ban wad ïa ki lad ki lynti, ka jingnang jingstad ka donkam. Ngam mut ban ong ba ki bym pule kim nang ban kamai, kim shemphang, em. Ki shemphang. Ki don shibun ki bym pule. Ki bym ïoh lad ban pule, la lah ban dei ka jingduk, la ban dei ka jingbym don ki skul kiba biang. Ym ïoh ban pule ki por mynshuwa hynrei ki shemphang. Ki nang ban kamai. To ka juk ka ïaid. Te ha ki jingïaid lynti ki nongshong shnong ki la nang bun, ki longïing ki longsem ki la nang bun, ki khun ki ksiew jong ngi ki la nang roi. Ki don kiba kwah ban ïoh kam sorkar, ki don kiba kwah ban seng kam lajong bad kumta ter ter. Donkam ka jingnang ka jingstad ka pule ka puthi ban ïa ryngkat bad kiwei pat. Kilometer, ka dei na Nongpoh kan kut ha Pamchri. 25 kilometer kan dei ka intermediate lane, ka mut 5 meter ka pyngkiang. Kaba ngi la pynkhreh nong shnong ngi la ïoh ban ïakren bha bad u Deputy Chief Minister bad u Chief Minister ruh. Ha kaba na ka liang jong nga ruh nga la ïakren bha, ha kaba nga ngeit skhem ba la kumno kumno ha u snem ban wan, ha ka financial year jong u snem 2024, ngin leh katba lah ban pynthikna ba kane ka first phase ka dei ban urlong noh khnang ba ki nongshong shnong kin kham suk ka leit ka wan. Te kane ka phase kaba dang sah, kin sngewbha ban ïaishah. Ha kane ka por ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Ban ngi pynpaw ban sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, u la ïalam ïa ngi ba ngi lah ban suk ha kane ka shnong hangne hapoh Khuswai, na ka bynta ban pyndep ïa kane ka kam ban plie ïa kane ka additional classroom lane ki kamra klas kaba thymmai na ka bynta kane ka skul ka Saint Peter Secondary School hangne hapoh Khuswai. Kumta da ngin ïoh ki paidbah ngin pat ngin ïoh ki bon.